Ale perlok ta hakane kapor kabam ta kane ka channel jonga ka wanra chapi ban pan I chapang wei usuntiu bakartang u epi po jom rosiom kumta ngakwa ban batai chapi chapang uni usuntiu epi po jom rosiom kumno ba ulong bat kumno ba uem bat kumno bangin thong ya uni usuntiu te shwa ka video jonga kan ya chakmat wat klet perlok ban share ban like ban subscribe ya kane ka video lada pi internet ya ka ya une usentiu epi po jom rosiom ngila ban syam haki babun ki jaka haki klau ki petap bat haba une usentiu upu kim don shu kisla kimi tang da kisentiu sudah bat une usentiu ngila ba upu hu benai me lane jun haka bakadu bat une usentiu ulong uba lengkot kajing jerong jong uni usentiu kalong pra insi hadu kat ar insi lada ula jerong palat usentiu ulong rong le kumne pej mo perlok bat udon upan ru kumne tekitu kibreu ki batung lada pio I ba uni uding ulayap wat ong ba ulayap nrei bu bej je uni ha kajaka ka ba pitung khnang ba un sami pat ha kawai kapor bat ha kawai ka snam te kumta ha kane kapor ngakwa ban batai hapi sa kumno bangan thung ningkong ngan siem ya kane ka khandau ngalak le lang ya kane ka khandau bat usnap ding bat ha kane kapor ka bamenta ngan siem ro khandiat yu une u kokopit u khandau u ba lashna daki company ya u snap core lane ya u u coconut ngan khlek lang ya kine laijaj u snap ding u kokopit bat ka khandau khandiat haswa pangan thung ya une usentiu ha kane kapor kabamenta mentangan siem ya kane ka plastik bat ngan tap ya kane ka khandau kat kum ka jingbiang hapo jongan ka plastik bangan la banbu ya une ujing thung ha kane ka plastik mentangan sedang ban siem ya une ujing thung lai une usentiu pej mo parlok ngan pen I happy une usentiu une uding bat kini ki phan te lada ngithung ya kine kisentiu lada une uding ulayap wat ong ba ulayap ngen beratno nrei I ya une usentiu ha kajaka kabangi dei bantung bat ha kajaka kabangi thung namar ba un sami pat ha kiwei kipor namar udon uphan hapo te kumta ngala thung ya une usentiu ha kane ka plastik bat menta ngala dep bantung ya une usentiu menta perlok ngala dep bantung ya kini kisentiu satang banganai te kumta phi iwei puwei baro ki ba pej ya kene ka video jonga phen snga bha ban pej bha kumno bantung kumno ban khle khnang ba phiru phin but ya ka jingthung jonga yakum kini ki jaj sentiu ki banga batai hakane kapor ka bamenta bat langba ki jing kristian ka jong phi na kwei kapor ba pi ai pej ki video jonga ngan ong ya phi baro khublai sibun